jingtyrwa stang mas berkuit nomor kendai puar. Kendai puar. Peju simba krau umi hallelujah bai ben riu quat neng tok mi hallelujah tu shat kmen bat kang risa Shaki bring to let ben bna hallelujah. Kohiman ko pera hakanega sngi kabakrao sngi buram janga Jingisynei Jingblei tonginang vanra ya bara ke jingang nur jangi tonginang karpadi au Trai ba undup pen kadang ya ke jingang nur janga do nur jangi pangindup lait luit na ke jingte na ke jingkum baro jingkum janga pop bat ke jingsniu tonginai ti alade sha ke Jingisynei bakrao jango Trai bawan hiar halo jangi lempa kane ka kinia ka kriam bakuin tongin IT ya ka partai baro kawe sha ke Jingisynei Jingblei kumbau Jesu la angnut kumbau Jesu la trang Baharo ki bangit, baharo ki kun jaga partai, kin bratli alade shaga Jingisynei ga jungu, pan lait luit na ki Jingisynei ki pop baro. Idu airu naga binta ka Jingantam Bishop jungi, Father Wilbert Marvain mindagasngi. Ai ka boro Trai nang Trai kam, haga Nongstoin diocese baro kawai, but halor baro ki Bishop, halor baro ki Linda, but giri paid ba. Kiba ialum lang rangkat bat kiriniam. Ha kerteng upa baru kon baru mensium bakuit. Amen. Kajinga jango Trai jangi Jesu Christ bat kajingi jango blai lem bat kajinga sulak jango mensium bakuit kindon rangkat bat pi baro Rangkat bat piru. Ko himen ko para tongin sangesh por nagabinda ki pop ki sang jangi ngilong ki pop bon sin ngi hiar naka jingkular jangi lempa ki pop ki sang ki bangile habangi kongu yaga jingkwa janga do ban yaga jingkwa janga mensiam ngi ngop ha ka pop tongin sangesh por ban pan map nagabinda paro ki pop ki bangile le persha ya utrai ai ga Jingisynei ga jungu Jesu nampen kuid yang ina paro ki pop ki bangile le Jesu beid sait kud yangi dak bat kasnam kabatuit na ka krum jame bangindup yo jingim batimai ka jinglam batimai ka donu ut ka batimai nga palam ha blay badan bor baro rapi ko hemen ko para banglele pop shibun dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jinglek kalet dagi jinglek palat janga Daka Jingblei palat Naka Jingblei palat Krap janga Namar kata Karpadi kamaria bakui Kabaya isa kate soti Eki angel bakiri kui Badi api ko himen ko para Banduwai nagabinda janga How Trai ublay jangi Ublay badan bor baro Jingisynei yangi Badandala map igi pop jangi Bunyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Trai kendrako blei sneyangi Trai kendrako blei sneyangi Christ
ko blei snei yangi Kristo ko Kristo ko benim jangi benim yangi urom nu blei shadrom Waraken del jingsu Aki ben riu baro baron kamon Raha Iya ya roya me Inam bagi mane Iyai pendan buram Bagi semuyame Go try go bless him Go pardon barbaro Okun mawe upa Go try you Jesus Christ Go gulang brodu blay Bagi property do yang kajing kerpan tu seseneyangi dedang mami baku dedang mami utrai uwe bakli dam mami koji Mami bayai Nongblei Wajingnya Nongkawe Padumen simbakun Ada burung rupa Amen Tok nginia duwai Ngi duwai nagabinda ki jingdumo shimet Baha kanega sngi burom janga jingisynei Jingblei Tongin angkar pad nagabinda ka jinglait luit na baara ka jingte jingkum na ka jingim jangi na ki inga sem jangi Ngi duwai nagabinda ka jilla jangi nagabinda ka partay baro kawai Babaara ki kun kintur shaga jingisynei Jingblei Bandub light luit na ki pop Bad ki jimpin rem shi junam Ko blei janga jingisynei bam jukut me uba ha ka jingwan biang janga sngi burom paska me penrem ya ga jinge jangi pai ya ki ba mela penkantang kum ki jomehi to penroi ya ga jinga e ba mela teze kanamba baru kin snotu daga jingshem bang bade hok ha kanu ka la sait kod yaki da umensium jangno la penka temai yaki daga snam jangno la siuspa yaki da utrai jangiu Jesu Kristo kun jame uba im bat sanshar renkat bad me ha ga jingelong kawai jangmen sim bakoid ublei genom la genom Amen Kishin bat kani kalapin snuping yaki breu baro ki rungen kilaya so lang bat kilaya le lang yaki e ba kidon kila diri lagi kendau kishiap bat yaki mar ki mata bat kilaya sam ya kapisa kabami habreng paramaki katkum ka jingdon kam jong uwei pa uwei man kasni kilaya kenduk lang haka temple bat kila penong ka jing kedia akpu haman ki tliu ying kilaya bam da ki do onod ki bakamen bat basngodet daga bayaro artat ya ublei ki breba ro ki sngop ha e yaki bat man kasni ki nangbon ki to ki balayo jing pen im kaktiin jong utrai Nisungu yaulei Naka nomor Praspa khatsa Indrai antifon basau Antifon basau kit kat kendai terter
Longkane Siba Tau Trai Min Kmen Mat Min Shat Kmen Topli Wang Ki Kerdop Ka Ying Bakut Bangan Rung Bangan Yoy Ngu Yu Trai Longkane Ka Kerdop Ka Ying Hu Trai Iba Hok Tang Maki Kin Rung Naka Longkane Siba Tau Trai In Kmen Mat Min Shat Kmen Kanai Ngu Ya Me Trai Ba Siap Yang Ba Men Wan Nong U Nong Pen Im Jangan Mau Ba Ki Nong Te Ki La Kentai Ukala Long Pen Ban Hi U Mau Dong Long Kane Siba Tau Trai In Kmen Mat Min Shat Kmen Kajing pule nak shti banengkong jong Petrus. Kelnong ngabalai kat khot ter haduk khandai. Ani ro ya ublei bat ukpa. Jong Trai jongi u Jisu Kris. Ubada ka Jingisynei bakrau jong u, bada ka jingmipat jong u Jisu na ka jingyap. Ulapen kha thamai yangi, sya ka jingkenmen ka bayo jingim. Sya ka pateng ka bamla ban put syu. Kebamla ban slor no ne ban bit ngin. Ya keba labu kerpang habneng na kebenta jong pi. Ya kiba ublei usumar da kebor lingba ke jinget na kebenta ke jingpen im ya keba lakre ban penpau ha ki Sngi bakhadu. Don daw mapinye kemen hangni. Sipor phila ban syam lanot na bon ke jingten jo. Henry kene kalong kumta khnang bag jinget jong pi kabalong khamkor banya keksian nela bala prang hakading kanlong gababit banyo kejingiro kanam bat kaburom ndau Jisu Kris uan pau warla pempat jio iu pi iu bat klam dai iu menta tonget hu bat tu syat kemen da kejingkemen don burom bat bamla ban batai kumta uso jong jinget penyo ya kejingpen im kektin jong Trai Ni songo yau ble Haleluya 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 Longkane ka Sngi Batau Trai Ngin Kmen Bat Ngin Shat Kmen Haleluya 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 Trai undon rengkat bat pim Angkat Bat Piru ka jimpule na ka gospel bakut kat kum ya anis Kaburam Hame ku Trai enda la premit hagata Sngi ningkong jong katayo kisinran kila ya kendulang kidakang ya ge jingkang bagiting ya ge ju te uji sulawan baduleyang hapdeng jongki ka jingsuk hapi ula ong yanda ula ong ya kane ula peni haki yala kikti bat ki krung kisinran kila dap daga jingkamen ben yo i ya utrai nang daw Jesu ula ong biang haki ka jingsuk hapi
Kumbau pa ula pa yanga ngaru ngapa yepi. Yanda ula ong yakane ula persad halo jenggi badula ong topediang ya umen siem bakui. Yagi pop jongno bapi map la map yaki. Yagi pop jongno bapi pensa la pensa. Uwe nagi kadar ngot ke senran u Thomas ya ubalakot didimus shim don rangak batki haba u Jesu ulawan. Kumda kiwe pat ke senran kila ong ha u ngila yo i ya utrai u Thomas ula ong haki lemda nga yo i yaki dak jingmong haki ti jongu bangak ta yaki tu ki ding prek bad nga teba yaka krum jongu ngan nge pras nge hadin kesenran kila ya don lang biang hapoying badu Thomas ula don rengkat baki ki jingkang ki kang henreu Jesu ula wandrum badu layang hapadeng jengki udak ong ka jingsuk hapi nang daula ong hawu Thomas so yaka simbriakti jampi hangne but peit yakikti jonga nang da kner elakakti but tuan yaka krum jonga what at the teen shoe but tangay u Thomas ula jubab ko Trai jonga but Jingblei jonga u Jesu ula ong hau namarba pilayo iyanga pilangi sukito kibam shimla yo i henrei kilangi ka gospel jong utrai Kajira ya mega Chris. Ko himen ko para beit hau Trai Jesus Christ ngai ko bless ni buram basuk yapi baro kas ni buram janga Jingisynei Jingblei kabalang kapenyai ya ka jingim mensiem lemba kanega Jingisynei Jingblei kaparte kayai shakamat namar ka Jingisynei Jingblei ki kibriu ki light im na ka pop namar ka Jingisynei Jingblei ki nongtu ki kelalong ki rikoid lemba ka Jingisynei Jingblei ki bangit ki kelalong ki bangit lemba ka Jingisynei Jingblei bad ka Jingisynei Jingblei kalong ka jingai kerpang kaba uble ubuha kamajangi bangindup light im bangindup iyo bortamai bangindup iyo yaga jingahe katasin ngingop hakapo kumbang yusngo naga jimpule naga shiti jongo Petrus ka Jingisynei Jingblei kalong ka nompateng bamput ka Jingisynei Jingblei kalong ka nompateng bamslorno ka Jingisynei Jingblei kalong ka bor ka penka temai yangi iwei pa iwei nagipor shakipor Jingisynei Jingblei kalong ka bor Jingblei ba penrem ya uksuid ha uksuid omdon kaneka jinglong hawu namarba umdon ya kanega jinglong janga Jingisynei shimla banjob ya uble lanoru namar ha uble kashong ya ga Jingisynei kabakarao habadon ga Jingisynei Jingblei ha ga jingim jangi habadon ga Jingisynei Jingblei saudang jangi haba uble udang sensharingi daga Jingisynei Jingblei ngin salong ki kun ki bayatali
ngin sakala long ki kun ke ba yasuk men siam ngin sa long ki kun ke ba lai luit na ke jingting na ke jingku salai jong kane ka parte de na ka ta dao na ke jimpuli na ke kam jong ki apostol ngi yesngo ya ki kristan ki bela bod ya jisu kila yatli lang bad kila yakdia upulang bad kila yadwai lang bad kila yomad yak jing roy bad ke jing seiso jong ke jing mensiam hapadeng jongki namar ujisu hi ubalang ke tolong jong ke jingisynei ubala yatrelang baki bad haba ujisu lastang ban yatrelang baki kila light luid na ki pop kila light luid na ki jimbishni kila light luid na ki jimpitar kila light luid na ki jingkwan yalade kila light luid na baro jai ki jingsynei ke jingisynei jingblei ka pen khod yangi ke jingisynei jingblei ka pelai luid yangi na baro jai ki jingsynei janga parte nagadaga dao ko himmen ko para ke jingisynei jingblei kalong kaba kongsan hake jingim jongi bangin dup yomad bangin dup shanya tele telan bangin dup pen seiso ya ka jingim ka jongi nagadaga dao o Petrus bakudu ong ka jingisynei jingblei kalong ka nom pateng bam juput nom pateng bam juput kalong ka jingisynei jingblei baru kie saudong jongi kilong balaban put buon kie baro ki bang yoi ki put ya ki jimbam kaba bhakat no ru ladangi buslem kan put ya ka met ka par jangi kaba babriu katno kan put yandangi layap hadin katto katno katnes ni wan ladangi longi baklain bor katno ru hakane ka portei kalong kabalaban put war ladang ilongi barispa war ladabangi don ka kaspa badni kata ka kasparo ka put henre kae ka bamput kalong ka jingidu bale kalong ka jingisynei jingblei kabam laban put namar ujisu ula job ya ka parte ujisu ula terwa hangi ya ka jingisynei jingblei hangi lemba ka jingim jongu lemba ka jingiap jongu lemba ka mon lajong lemba ka jingam menjur jongu badu belai upa lemba ka jingkongu jongu kano ka kam bala pinseiso da ka jingkongu kam laban put jingkongu ubelai ka sei khabar nagabinda jongi ya ka jingisynei jingblei nagadaga dao hadin ke jimmi pa jungu jisu ula wansha ka kamera ba shong ye ki apostol ba ki ladon happo jungi ya ka jingting kidon ke jingting ya ka jingiap henry habau jisu la rung hagata ka kamera ba shong ye ki apostol u jisu ula ai ya uso jung ke jingisynei jingblei haki daka ba ang ka jingsu happy ka jingisynei jingblei ka sei na kabinda jongi ya ka jingsu habam angaban mapi ngistang ban im hakane ka bor jong ka jingisynei jingblei ngin stang ban sukmen siam namar ngistang ban ngautu haba ubelai udon hakaliang jongi mano balaban yang persyayangi kumba ong upaulos bakuid mano balaban yang persyayangi habang ilonggi kun bala syar sensyar dakane ka bor jong ka jingisynei jingblei bad habang ilonggi kun bala syar sensyar daka bor jong ka jingisynei jongu jisu jingisynei jongu belai nginio jingmap yakipo ka bor jong ka jimmi pa jongu jisu Christ kalong ka bor jong ka jingisynei jingblei bala ai pateng hangi ka nom pateng bala ai pateng hangi kalong ka jingisynei jingblei ban map ikipop namaru belai uyisne yangi ngidang iyo jingmap ikipop wat ladang ngingop hakano kano kapop habangi bratili yalade shakane ka jingisne ka jango belai ngidang iyo jingmap na kipop
Nagataga daw habau Jesu la yakendo ya ki apostolo la ang nga ay jingsuk yapi ban nga ay ru yapi yakane ka bor u Jesu la ban kren tekada shakine ki bri batolod nga na yapi yaka bor ban map iki pop yaki pop jongno pi map la map yaki pop jongno pi la pensa kane kalong ka jingai kerpang jongo Jesu badak daga jingisynei yangi ban maap iki pop ka jingisynei Jingblei ka ialam yangi shaka jingmaap iki pop ka jingisynei jongo Blei ka kang iki jingkang bala kala kapli ya ka jingkang bala kang hakama jongi lese haka jingem jongi don bun jait ki jingkang bala kang hakama jongi kam dame yaka jingkang jangka beneng habangi lepop lakang hakamajangi yaka kerdok jangka beneng henre habangi bertili alade shaka jingisynei ka jangu Jesu kata ka jingkang kala pli hakamajangi ka jingisynei Jingblei kalonga chabi bayarap ingi ban pli yaka kerdok jangka beneng hakamajangi habangi lepop ka jingkang kalaha kang hakamajangi habangi kerpadi ke jingisynei jengo Blei haka jingim jangi kata ka jingkang kala pli biang naga benta jangi naga taga daw ko himen ko para uji so bala shaya uji so bala mipa na ki baya udang wanra hangi jingisynei Jingblei bale uji su leya ban tese halo jangi ya ka jingisynei ka jangu ban pennitu yangi ban hikai yangi ban yalam yangi shakane ga jingisynei jongo Blei haka jingim jangi ko parte ka immenda namar kane ka daw mangaban mapingi immenda namar kane ka daw bad ngimla ban kentai ya Jesu haka jingim jangi uno buriu kano ka buriu bam treben pedeng ya Jesu haka jingim ka jangi ki kendai ya ke jingisynei Jingblei don bon ki kon saudang jangi ki bam i dia Jesu ki bam ngei khau Jesu haba kim i dia Jesu haba kim ngei khau Jesu ki kendai ya ke jingisynei Jingblei kalam ka jingisynei Jingblei ngimla ban poisha beneng kalam ka jingisynei Jingblei nginumla ban yo jingma kalam ka jingisynei Jingblei ngimla ban pla ya ke jingei habau Thomas uyamad ya ke jingisynei Jingblei uladuai ko Trai janga ko Blei janga haka bastang jaga kospa jangu yanis ngiyusngo kaktin kalalong Blei minda o Thomas o plasa shasin yakane ka jingin ko Trai janga ko Blei janga habau uno buriu o kot ya Jesu ko Trai janga ko Blei janga unsayo yakane ka jingisynei Jingblei ngi habanang tuwai ban nge ha Jesu nakabenda ka jingisynei Jingblei nginumle ban long kikun giba pentalot yalade namar kano ka daw janga jingim jangi henra ngide ban penkalain shi penkalain ya ka jingim jangi kanamba ngin kerlalong kikun balaka ha ka jingisynei Jingblei namar utrai uwan ban pentimai ka jingim jangi u Jesu yai pentimai yangi lemba ka jingisynei Jingblei tongin kerpadi u Jesu hakane ki Eucharist bakuin ba un pentimai shushu yangi ba un pen mai yangi daga jingisynei jangu namar khapadeng baro kaspa janga parte ngide ban id ya ka jingisynei Jingblei ngide ban tuwai sha ka jingisynei Jingblei but ngin salong ki kun jangka jingisynei Jingblei ngin salong ki kun jangka divine mercy tongin kerpadi ya Jesu palang ingi baro ki kun jangka divine mercy hakane ka sngi kaba kerpang hakane ka sngi kaba dap daga jinga naga bendan jangi Jesu be id ngilong ki nongpok ngilong ki baduna haruka ngiwan ai ti hame ya ka jinglong janga pop menam pen kuit yangi dakawa duit janga jingisynei Jingblei
เป็นคูดยังงี้นักจิงลอจิงตลอดจังกะดอเป็นคูดยังงี้นักจิงตลอดจังกะจิงควันยัลละเดเป็นคูดยังงี้นักจิงดอมนักจิมเบตาร์bangin long shisha ki kun ke balai loid da ka bor jang ka Jingisynei Jingblei en ya ro ya utrai Jesus Christ Chinom la chinom amen. hakane ka sngi buram jang ka Jingisynei Jingblei tongin nam pen scam shushu ya ka jingate ka jangi ha u Jesu ba ai karhai ya ka Jingisynei Jingblei halo jangi Let's pan repuwe. Nge du blei upa don dor nong tau ka bling bot ka kendo nge du kunar we jauh Trai jangi Jesus Christ la punya udah mensim la kana bari teksati la celebration sanapna Syayat damar jangi Hasibalayu lamipad Adingata ukir syabneng Usyong agagamurupan Bishar yai Gaira umensim bagur Tabaran katolik bagur Ajing apa jimipan Pada jingim kabam syukur Amen tongin duwai hakane ka sngi buram jaga Jingisynei Jingblei naga benda ka jinga ega jingkarku kabangi don kam haga jingim ka jangi ai ka bor jungu Jesu nang yai sen sharingi namar ulong ka tolong jaga Jingisynei Jingblei ina manraro ya ka Nongstoin diocese haka ti jungu Trai kam dame ya u Bishop Demai Bishop Father Wilbert Marwain Bishop elect bala ban so shapen gandang binda kasngi ha pendangare tongin duwai naga binda baro paid uban so yalum lang kadbangi perlong ya ka nega jingkar pat barit akamatu Trai Naga banta Prabu Kujingi Bishop elect jungi kiling do di katekis makin dup yale kat bala mantei karampe Kristan pelapen kamti hari jing sumar jongki kat kum kanuksa jong kabalang padang sedang ngikar pat ya mego Trai ngikar pat ya mego Trai naga banta kan karampe Kristan jungi pengidei banjale bandratno ya kamansim kwan lade na pedeng jungi padban bujili ya ka da ka jing i ngikar pat ya mego Trai ngikar pat ya mego Trai naga banta iwei pa iwei nangi ba ka jinge jungi kan dup ya lam yangi pan pendam da ka jing kemen hak isaindur jong Chris naga banta jungi ngikar pat ya mego Trai ngikar pat ya mego Trai naga banta ki Kristan ki pasya pan ben
ba kindup yo ka jing sing tengen ba ka jing khlan haba perkhat ba ukris udon lenter hasanda jungki ha kano ka jing jenjar ngi kerpa jame ko trai Ni karpa ye me ko trai. nakabanta ki breu baro bahaba singau thu badai tangu jisu ubala ban wandra kajing map kajing sup bat kajing kemen yaki hindup pediang ya ukum utrai bat ublei chungki ngi kerpa jame ko trai Ni karpa ye me ko trai. Ablay trai gendrad. Yes ngo ye me nagabenda ka jinga e karpang kabamete se halo jungi hagene ka sngi buram jaga jingisynei Jingblei. Mela ong lemba o Paulus bakuid haba ngitolot hangda ngi khalai. Wan ko trai hagi jing tolot ki jangi hagi jing druna ki jangi hagi pop ki sang jangi ban pen kuid yagi daga bor janga jingisynei Jingblei. Kenamba ngin long shisha ki kun ki baseiso hamalla ke benda janga jingim jangi kumbangi la terwa hakama jame yagene ke jim karpat barit jangi sait kud yangi daga bor janga jingisynei Jingblei ipan yakene da ukris utrai jangim amen laispa nyopo Blei ba krong tup tiang sâu ba chi gai ti ba ngi terwa wan bat pu ba li pernai baru pa jo Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi kalong ka bapdiang hon ha ublei upa badan bor barom to try pideng jing knya ne kiti jong pi na ko banta ga jing ro ko buro ma kerjeng jong chi banta yangi ba ka balang bo khoi jong ba ro ko we to pdiang ko trai ngi karpat ya ge jingtyrwa jongo pai jame ba jong kito kiba mela penka tamai hagane ka sngi buram jong ka jingisynei Jingblei ba enda la pendimai yaki haga jingpala ya ka kerteng jamme badha ka baptisma kinlaban poi shaga jingkamen bam jikut da ukris utrai jangim Utrai undon reng ka bat pim to kentiu yalaki donut tonginai ngu yautrai ublei jangim da shisha kalong ka ba shonghok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por banyaro yame kokenrat henre kamdam hakane ka sngi buram janga jingisynei Jingblei Niaro pindon buram shushu yame naba ya ukris ukon lambrot paska jangi lakinia namar mawuke ulong ukon lambrot bashisha ubala kitno yake pop ka perte uba da kabaya ula pendo ya ka jingiap jangi
Bada ka ba mi pat ula penyo biang ya ka jingim jangi namar kata kabalat dap mia daga jingkamen paska ka pertai baro kawe karisa daga jingero yeme ki bor baneng ro ba ki kinhon angel ki ruai lang ya ka jingruai jangga buram jame ba ki ya penbana kalem sange Bakuj, bakuj, bakuj utrai Usim don baru bleki par Leng bak berteki arai lang Gajing ya rosala Osala syatrang tam Jingblei osala Gajing ya royu tabawan Anambad agerteng utrai Leng bak berteki arai lang Gajing ya rosala Osala syatrang tam Jingblei osala ko himen ko baram kane kalong ga por jangga jimpen kantang eupu bat ka wain chaka met bat ka snam ukris kane kalong ga por ba utrayu play utes se halo chungi ya ga jingisynei ka jung ginang ai ti ya lade hoit ngilong ginom pop ngilong ki badona haruko ngilon bon jai ki jing talot iban ai ti ya ki jing talot jungi bara shau trai pangin karpat kumbamela ai jing suk ya ki apostol kumbamela ai bore ki ben map ki pop ai hangiru ko jisu ya kata ka ju ka bor menda lemba ka sngi borom jaga jingisynei jingblei map lut yangi pen kuit yangi plai lut yangi kom juru ya ka partai baraka wai iwan ai ti hame ko jisu ya ki jimpang jingshitam jangi menda lemba ka jingwan hia jang men siam bakui pen kalain bore ka met ka par jangi ka men siam jangi pangindup long shisha ki kun ki balai luit ki kun jaga jingisynei jingblei da shisha melongo bakui ko trai kata mei jang ka jingkoi baram namar kata ngi karpad yeme to pen kui pen kantang ya kini ki jingtyrwa jangi da ka ba pha ya umen sim jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi o Jesu Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badala ai halage senran u to shim bato bam na kane pi barra namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jampi Hagaju ke rekomendal le bam ulashim ya ka kuri pada ka baingo biang yame ulaya ka hala ke senran u to shim bat din ka nepi barra namar ka ne ka long ka kuri janga snam changa janga jutang bati mai bat bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ga jingma ya ki pop to le ya ka ne ban kan mau yang ngam kosnam bat ka batoi naga donu chung Jesu balanga temme yangi pen kut yangi
เป็นจนายอย่างนี้เป็นคุยก็เป็นเสียมหาดิมเป็นคุยเป็นคอยเป็นขี้กิบับพังกิบชิตยาดาอย่างนี้นาบามันกะจิมมายาจงกะจิงเอต Kata sin bagi bandu neuku Bagi dinagani kakure Iben kai kajing yap jong miku trai Tada du menwa Namar kata ngi ke bapen menda ya ga jingia bad ga jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem na mar mela new yangi ke babit baniang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ke bayo benda ha ka med bad ga snam ukris ngilong ke bala penyat le ka we da omen sim bakoi Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay but to penjana yaka haga jingid ringkat badu Francis upaba ko jangi Father and some administrator janga diocese but Father Wilbert Marvain bishop elect but baro ki lingto but kiriniam takan mau lemro yeki himen ki para shinrang but kinde kibala yuti anda ka bakarmen yeki jimmi pa but ya baro kibala kalat no haga jingisynei jamme To pediang yaki shaga jingshai ka kumacha me. To isne yangi bar yangi karpadia me. Barengad bat kamaria teiso di bakoi ka kami jangoble. U Joseph bakodo kurim janga ki apostol bakoi. U Francis disease bakoi. Pat baru kirikoi ki bala penska ba yame pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dale maga jingim bam chikut. Pat bagini ra bat pendan buram yame. Da ukon jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jungmen sim bakui barro kaburam bat ke jingero jinom la jinom Amen ko himen ko para nginduai kumbau Jesus lahi kai yang ibenduai kam kerpang haga nega sngi purom jaga jingisynei Jingblei inaiti yalade shaga jingisynei Jingblei Ginang karpad bau trayu nang isne yangi isne yaki inga sem jangi isne ki bapangi bashitam hapadeng jangi isne yaki jilla jangi isne ka partay baro kawai isne yaki numpa isne yaki jinglei niyam baro kawai ban penkantang yau bishop mindakasngi bau trai unang isne yau pait ubayalum lang baga boru trai nang pau hakaburam kopa jangim Ubah bening kalong kapakoi kristeng cumi Karwan ke ma cumi kalong kabon cumi Hakindau kumbah bening Toa yang imta ka jimam cungi kabala kasi Batu ma bengi kirikang cungi Kumbangi rogi ma yekpeles niyangi Padwa dilam yangi syaka jimpen syoy Andrai tapalai yangi naga basiniu Tapalai yangi karpad ko trai naga jingsiniu baro Haga jings born jamme Toa jingsuk jingsain haga sngi jungi Kenapa daga jingerap ke jingisynei jamme ngilait barabona ka pop Panginiyo jingida na jing jinjar barro. Kat bangida ngap kemilindi ya jingarmen bakui. Baga jingwan pa jungunang penim jungi u Jesu Christ. Namar kecumi kalong kaima, kecumi kebor kaburam, junam la junam. Kotrai Jesu Christ, me ubela ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pede ki pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jamme, bad haga jings born jamme, tai haka yaga jingsuk, bad ka jinget lekawe katkum ka mon jamme, mame uba im, bad basencha, junam la junam. Amen. Ka jingsuk utrai, kandon barabo rengka bat pim, Rengka bat piru. dab daga jinge du trai, tongin yaingu markeliam.
Jingisynei yangi Kokon lang bro Bibagi naki poka percay Dosel senei yangi Kokon lang bro Bibagi naki poka percay Doa jing suk yangi Hakumi ukun lambro Jingblei. Hakumi u Jesus Christ. Ubalang katlong jang Jingisynei Jingblei. Ban map igi pop jangi. Ban pen koit pen kia yangi. Ban yalam yangi shabani. Sukito ki balakot shaga jingkawai jang ukun lambro. Ko kanrat ngamlong basang hok kumandrung ko kayeng janga reis ong tan kaktin kamatsim janga sakyahi Kamet berkasnam jang Christ. Riang asya kacing pam jang. Ars pakat Phah Ku Trai jangan Ku Jingblei jangan Beri aladim Aduruk kawan Trai blei bakrau Gamani yami Gaya ropendon burung Ku blei ku kendram Nadem ngamani Trai Ya jingkro jongmi Ngan ya inyami Trai Long penim jongwa Trai jangan Jingblei jangan Jingblei ko pa. Jingblei ko ko na blei ko bensim bakoit. Isto yame na kabinda kaligas mi bolong jang Jingisynei Jingblei. Malapin kadang ya katolon ko bensim jangi. Ba net berkasnam jangi. Wala na mangilong ke banduna harukam. Wala na mangilong ke nongko. Melawan jingtyrwa mangi. Yaga Jingisynei jangi. Jesu bensun bensai yangi laga Jingisynei jangi. Yangi bayi yangi baru ke basyum benda hagane ka mas pakoi. Pagi nangiyo jingkoi jingkia met pat bensim. Ko Jesu ko Jingisynei Jingblei. Wan man benda ya yangi. Wan ben kalai ka met kapar jangi. Wan ben imbiang yangi. Wan ben ka tema yangi. Wan yalam yangi. Syagad nampat teng tam jumpulsyu. Mamelong ke Jingisynei bakarau. Ko blei ulahai hangi.
เป็นข้าตัวไม้เลี้ยงอย่างนี้ก็ยิสุต้องลองอย่างนี้กี่คนบลายลอยบัดตะกกูอาก็จิงจังบอริงยิสุฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาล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 าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยายิสุยิสุยิสุยิสุฮาเลลูยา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 ลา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 
Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 Tong in near the why. To ai ni kerpat ko blay badon bod baro baga jimpediang jangi yaga sacrament pasca kam dame haganega sungi borom janga jingisynei Jingblei kan yai sa klem do hagi jimparkan bat ki dono jangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru. ngu yaga kle jambi kerpat yaga jingker ko na utrai to ublay uba daka jimmi pat jungu kun balaka marwe jungu ulamon banai happy yaga jinga e janga jing siuspa bat ka jingkam kun unai happy yaga jingkamen daga jingker ku jungu Amen. to uta ubalemba ka kam jing siuspa jungu pila yopediang yaga jinga e janga jinglai luod bam jikut unai happy kabenta hakanam pateng bam jikut Amen. But tomapi kibala mipat lupa badu haka baptisma lemba ga jinge kiba imhok imsot haka neka parte pinyalong kawai badu haka ying shongne habeneng lemba ga jingisynei Jingblei Amen. bat ka jingur ku jongo blai badon bor baro uppa badu kun badu men siem bakoit kan hiar happy bat kan sa bat pi junom Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jangu trai da ka jingim ka jampi hallelujah hallelujah Isogo yau blay. Hallelujah. Hallelujah. Kendai pusat. Risa kosim yu pai ki bleng Shagmen Maria Nabayul o jingdum laweng Alleluia Dogmen kosim Maria Dogmen kosim Maria Kau buram hok pa patukun pa man sim bakoi maglalang pa manikong kuncu mentawan barabor junam la junam amen. And the right Trai Jesus Christ